jing pulih na kitab o Isaiah kalenong kabasan pupra kerikot kabanyo hadu basipo. Doa jing bam lam yo bathangan patu yalam yo raitong baklam yeng shayeng jong pi. Haba pio i yo balang khot jopan kop yo u. Bat wat buri yala din o paraja jong pi. De hang ta ka jing shay jong pi kan sa phalang kum ka step perngap. Bat ka jing pen kot ye pi kan wan kala. Ka hok jong pi kan yaj hakamat jong pi. Bat ka burom utrai kan long ka jing yada na dien jong pi. Te pen sa kot bat utrai un sa jubam. Pen sa parta bat un sa thi ngadon hang ni. Lada piweng no na pedeng jong pi ya ka jing ban ben. Ya ka jing kidaw kti bat ka jing telasang. Lada pi ai pahu ka bam ka di yo batangan. Bat pi pen kedang yo ba shem lanon. Hang ta ka jing shay jong pi kan sa phalang ha ka jing dum. Bat ka jing yong yet jong pi kan sa kala kum ka pedeng sengi. Kaktien jong utrai. Kasam ka basis pa khan ar ka jing shay kami ha ka jing dum na ka bantaw bahog. Ka jing shay kami ha ka jing dum na ka bantaw bahog. Ulong basbon ba isan ay bat ubahog. Kabayang na dong siya dong yu briw bala asbon bat ubaay kaliang. Uba penyat yala kikam kijam da kahog. Ka jing shay kami ha ka jing dum na ka banta ubahog. Enom siya penki lano ru ya ubahog en second mau jinom. Don jing ting ya ka kubor basniw da ka donut ka baskem usyanya ha utray. Ka jing shay kami ha ka jing dum na ka banta ubahog. Da ka donut ka bayay ni enom siyap ting da ka jing kalod man siya mo ay hakibadong. Kahok jong u ka yeng skem jinom. Ya kabor jong u en second tiw ha kaburam. Ka jing shay kami ha ka jing dum na ka benta ubahog. Ka jing puli na ka siti banengkong upalus baku chaki Krista na Corinth kalenong baar ka rikot ka banengkong hanubasan. Go para menbang lawan syapi ngam syam lawan banialab api ya ka jing shishaw blay da ka jing penaktin ne ka jing start ea. Nabang alakut jing mut banom tip ya ka aka hapadeng jong pi lai tang ya Jesus Christ batang ya uhi kubala sa sya sa narpna. Ban ngaladon bat pi ha ka jing tulot bat ha ka jing ting bat ka jing kiyo ka bakraw. Bat ka jing yalab jonga baga kubor jonga kim syam lalong hakiktin bapana ka jing start. Henry ha ka jing penpaw jong mensim bat kabor. Bagam ta ka jing yet jong pi kanom syong nong rem ha ka jing start kibriw. Henry ha kabor jong ublay. Kaktien jong utray. Ka jing puli na gospel bakhoy kat kumu Matthews kalenong kabasan kadukot kabakat lai hadu bakat riyo. Ujisul ong lagi senran pilong kamlu jong kaparthay Henry lada kamlu kablat no da en penbang pat yaka. Kamlar kami esyu lai satang bakan sya bret syabar bat ban sya yu haki briyo. Pilong ka jing syay jong kaparthay la ban buri ya kanong ba bala chay halorulum lemne kibriw kintang ya kasyarak pat bu ya ka po kaparha Henry kibu ya ka halor kading peniyang syarak mat ka ajing syaya baro hapo ying kumju to ay bagjing syay jong pi katan syanya kamat kibriw bakin dub yo i ya kikam babaha jong pi bakin dub pandan buram yo kupa jong pi baha beneng. Ka gospel jong utray.